Kini gari ka khubor ka basotanat khamtam yigito ki longying ki badon ya ka ration card ka badai hapo ka state Meghalaya but habaro ka wei kari India ka central government kala panti pai ba shabaro ki nong jong kari India hi baro ka wei ba ka jingpan kala ya ki an hakbe dei bat ka ration card kala sedang nadu ubana April arjar apusan bat kini ka long kum sibanta ban kintiu lane ban penyo nong khamtam ya kini ki card holder lane kita ki longying ki badon ya kini ka ration card halor ka jingyo jungki ya ukhau melu shana ata hapo ka National Food Security Act lane NFSA lamar kata ka central government ka lapan kalano lane ka lapan tumaino ya ka kendon hakbe dei bat kite ki nongbat ya kate ka ration card khnang ba kate ka jing pentumai jungki kan penyo nong khamtam ye kitu kibadon ya kate ka ration card ba kate ka jingyo jungki ya ukhau shana melu ata bat kiwi kan long klem jingsiu lengba ka public distribution system lane PDS padai lengba kani ka ain ka batmai ka balapan kala nadu ka central government tingin setip hangni mano badu bat mano mayo ban bat ya kate ka ration card namar kumba kalong hadu menta ba bun kilong ying kibom dei hok ban yo ya kate ka ration card ru kidang bat sa hadu menta wat la kataru kidei kilong ying kibabit babiang bat kibayo bakot hakabam gadi hause kilong ying kibadei hok ban yo ru kimyo namar kimdon ya kata ka ration card de namar kata kadau ba ka central government hakani ka kenti ka penkelano ya ka new rules jong ka ration card khnang ba akan la bantek lakam khamtam ya gitu ki baduk basuk ba kinyo ya kata ka hok kebala sam nadu ka central government hakabai dei bat ki scheme ba pher te hangning ni pet ki kita ki an ki batmai ki ba ka central government ka pentrikam khamtam ye gitu ki nongban ya gani ka ration card jong usnem arjar arpusan te hangning ni pet ye kita ki kendon ki ba nagleng jong ka central government kalapha sha baro ki babat ya ration card ka bankong tang kita ki badei hok ki baduk ki dei bandon ya kani ka ration card baru ka jingyo pedeng ya ukhau ata shana melu bat kiwi klem ka jingsiu ya gini ki an ki batmai la pentrikam habaro ki states jong kari India bat kumjuru ki anyan territories ki bahap hapo kari India hi baro kawe ta ka bahap hapo ka one nation one ration card scheme bat shishuru ban pen scam ya ketika ration card baro khot ki nong shong jong ka state lane jong kari hi baro kawe ki don kam ban link ya u Aadhaar card bat ketika ration card ki jongki kanang baginyo ya gite gi scheme lane ya gite gi jingbantoy ki bahap hapo ketika ration card te hangni shisung ini page mano badu bat mano badai banyo hakbayade bat kejingpan kala ya gite ki anjong ka ration card kabanengkong hangni ini page kejing sam ya khau e shabaro ki babat ya gite ka ration card kande tang ya gitu ki bala dep ban link ya u Aadhaar bat ketika ration card shishu laibor ya ka state government ban page 2 ya gitu ki longjing ki badai hok banyo bat kumjuru ban remove lane ban kantan no ya gitu ki longjing ki bom dei hok ban yo na ka dei ka ration card baru don kam ban penya pher ya ki jingbat ya gitu ki ration card like ki patba ki dei na nongkodong lane na sor bat hangning matang ne pe mano ban yo e ya kita ki khau lane ki melu ki shana ki ata bat kiwi lengba ketika ka the central government kalpatha shabaro ki state bat anyan territories ban pitu lane ban pit bania ba tangkini ki briu ki badai hok ban yo hadin baladep ban pentemai ya ki an ki bahap hapo ka ration ka penengkong hangne ngine pit tangki to ki longing ki bahap hapo ka below poverty line lane BPL ki don hok ban yo e ya u khau shana ata bat kiwi ka ba tangki to ki longing ki ba don ya ka kan AAY lane antio daya ana yojana kabalai hang ning page tang gitu ki nong trei ki bala de ban register yalade hapo ka scheme jong ka MNREGA saw ki kentai ki bala yap lok lane ki recruitment shushu ki nong bala sngi ki bombyang ka bala ki bombyang ka trei ka kta ki longying ki bomdon ya ka income tax paying member but juru ya ki longying ki bom don mano ki batrei hai ki government jobs lani hai ki kam sorkar kabakadu hangning ine pe ya ki court ki sla ki bangi pendon kam nakabanta banginyo ya ki te ki jingmentoy lengba kate ka ration ka de ban pentek na ya lade ba phinang yo ya kate ka jingmentoy lengba kate ka ration ka phidon kam ban penbyang ya ki ne ki court ki sla bat kunjuru ban penthma ya ki kabanengkong hangning ine pe nakabanta u Aadhaar card lada kinu ki longying kimpat don lut ya une u Aadhaar card ru phi don kam ban shon lut barok khot ki family members lane ki du khot jong ka to ga yeng
kenang ba pindang yo ya kini kijing mentoy kumjuru pidei ban penbit penbiang na kabenta ka original ration card kejongpi but pidei ru banduan ya ka address proof ka electricity bill but kumjuru pidei banduan ya ka income certificate nang ta pidei ban page ba ka job card jongpi ka dei ka badang biang lani ka pension document ladam don umlele kato but kumjuru pidei ban link no ya u mobile number utang mobile number jongpi ru udei bala de ban link but u aadhar card u jongpi but pidei ban penbiang ya ka bank account ti kat hadu menta ya kani ka bank account kam pat dalong compulsory te lada don ru umlele kini kidi ki kot kislang ki ba pihak ban penbiang hakti kenang ba kijing bentoi ki bawan lengba ketika ration card ru dan dangwan haki ying ki jongpi di shwa bangan penkut ngan penkan mau biang shapi ba nagliang jong ka central government kala pha jingtip shabbaro ki state bat anyan territories ba nakabentai ki to ki nongtre sarkar ki ba bat ya kani ka ration card ki don kam no ban surrender lani ki don kam no ban wan ban bu no ya ki ration card ki jongki di kumjuru hapo ka state Meghalaya labu por hadu ka live poetrik ubnai April na kabenta bikin wan surrender ya ketika ration card kamtam yikitu ki nongtre sarkar lani ki government employees balada gini ki nongtre sarkar kimla ban wan surrender ya kiti ki ration card kin ngat kum ka anjong ka sarkar but dei halor kani ka nongrim ba ka central government kapen kala ya kiti ki an hakaba dei bat kiti ki nongbat ya kiti ka ration card tin mar kata ke jingmentoi ka lich sha uduk usuk kamtam ya ubom don kam don jam kamtam yikitu ki longying ki bahap hapo ka below poverty line lane BPL. Tikumta hadin kejing penkala ya ketika an jong ka ration card ngi kermen ba kilong ying kamtam hakin nong kindong kijongi kin yo lut ya ketika kan kenang ba kejing bentoi kan le changi kido kisuk. Tidai namar kata kum unong nong jong ka ri India hi nga kermen ba kanu bat ke bale lomba ka central government kan dei be ka babha na kabenta jungi uluk ulak lani uduk usuk kublai shibun